Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Wat la ki la don ki briew kiba kynthoh pynthoh bria ïa ka seng u VPP ha ki social media, kumjuh ruh ha ki rynsan paidbah, hynrei dang kiew ka mynsiem ïeit prah jong ki paidbah ha kylleng ka ri Khasi Jaiñtia. Ngan shu buh ïa kane ka jingkylli, hato u Prah un jop bun ha kane ka MDC election? Bad hato u Prah un ïoh synshar ha ki artylli ki District Council, kata ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council? To sa ïa comment ma phi paralok. Bad mynta to ngin ïa peit bad sngap ïa ka jingpyrta prah jong ki paidbah ha Rambrai Jyrngam, ha Nongstoiñ bad ha Mawthadraishan constituency. Ngin ïa pyrta ha kane ka por bad ngi ki nongïalam jong ka party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Pyrta kham eh kham jam, ngin ïa rah ruh ïa ki kti ban pynshisha ba ngi la pyrta naduh ka mynsiem ka jong ngi. Ym dei ba ngi shu pyrta tang ban dep rukom. Sa shisien ngin ïa pyrta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.